Sapreng kawai ka video, basyat kawai ka kentai hapdeng surok, bat kanai ka jing shad jongka hapdeng surok. Kalap pentut shisha yaki kali kibalek kibawan hak de ka jaka, bat kamtam leo sngew jingong jong kipajba hak de ka video ka baong. Wat kinong nya kaliru kilayam. Kanai ka kentai ka basyat hapdeng kanai ka surok, ngimtip ba ka day na bat ka day ka Handrai lengba kanai ka video balapun sapreng. Ha social media babun kibriu kiong, badai hi ka thei khasi. Bat ka shad rel nakam taka advertise ya kita ki umso kibangila man saki hak ne ka video bat kane ka jing shlur ba shad rel kane ka kantai lapan long ki pajba ki babun ban pen sapreng ya kane ka video lengba kirin san jong ki social media hoj walanga pe ya kane ka video handrai ngam tip hangno bat ha kane ka jaka kaba kane ka kantai ka shad te menta lengba kane ka video ngila ban saki ya kane ka jing shlur jong kane ka kantai ban shad wat hapdeng ka surok Klem don kanu kanu ko jisyo lane ka jingle ran haka Dali dah kemana tikar. Kawai kan ya, kawai lah abang. Saya mesti nanya kali dia. Shoot ini, sakit masih kan? Yan, nag-shoot ka naging lagi